Hato filayo sengaw yagani ga jingji ga bashisha ba ga jingela thma ga ba khalam da jausnam batong inya sengap ka ga bajia Ureu reburam belai balatim nongkong na pedeng rang ba sipai jong ga perthai udai General Lord Allenby balong urang ba sipai jong ga kanhun ki sipai bilang ki balahir thma la job bat buhai ga Palestine agas nem shejal khandai spa khanyau akapor kathma ba perthai banongkong ulot Allenby ula perkhat ye ga ba onum net ban leyu gejat da ga jingkum snam kat haga nong ba khui jong ublai namar nyeu guram sibon yaka kabalong ga jaka haga bayu tuai Jesus Christ nong pen im lakha lasa nar na latep lapen mi pat bat ula keu shabneng aden ba ula duai jur sibon lawan ga jing pen syai ba unom kendo nong ila persya la kataru ula syupen king atir bat ula pen khra ban lek buhai ya ga Jerusalem kat kum badai ka an thma badai ban kirang ba sipai ki perton musalman jong ka sarkar kitok ki bala buhai bat bala bat ya grip Palestine lagum ba saus ba snem tang suyok sengal ba kenhun sipai jong une ulot Allenby kan satu kiladap de jing sengal shifting ka ba khrau la ong ba ki nyau ba une ulang ubre bala pha da ublai ban penjat ki ha ka khten jong ki khot ya u alabe ka ba mut ubre jong ala gertang belai jong ki muslim kumta baro kilaya phet in na ka nong ba Jerusalem ban like na gakti jong unu alabe kanei kalalong suyem kum hagapor ba ki pa yapam jong ki Filistia kilay khanyo daga jing shepteng ka bakraw kilaya ong kordit yang iu ban pen im yang i nagakti jong kinei ki blai ki badan bor ha ka bakasendu ka jutang kalawan boy ha ka dara Israel kajing pelaki ong ba ulat Allenby bat ka kanhun sipai ki larum sapa ka nong ba Jerusalem kalamda siat wat wei ukulis loy ban magiru kim syam la syak siat ben saw ni syak pen yam kilayo ben buhai de ka basu ya ka Jerusalem da ka jing sngongu yo blai ubala syak skor ya ka jing dua jung da ka jing snorit ulahir no na la ka kulai bom syong bat ulayai no da ka kejat ha ka baladon ka jing pedeng buram yo da ki nong syong sinong ka Jerusalem aga snem syejal khandai spa katra la buhai saya ke sinong Damaskus ban la job sendon ya kitok la ai buram sibon ya une urang ba sibai bare blai ban pen sa jingken mau yu ya ke jingking ha ga wa Jordan la khot ka Allenby branch bat kadang ne hadu menta dei nadu balas siar ka sarkar bilan da kata ka Balfour Declaration bala ai ki jiu ki badan keleng ka berthai ban wan haino sia Palestine ka bala thaulun tipat ban sang ye ka state jong ka Israel agas nem chehjal khnai spa so pobra